Kathuk potri hakaktin khasi kabenta kabakhat wei ya kabangi la ai kerteng kinong khwai Kwai dok kha hari khasi kalong kaba mujan wat ki kenthei ru ni yo I ki ju snobang shisha tang biang kapor laya khore ban poi jaka ban kwai sha kloilan kiya mare lakum baya lekan nadu nasor batnong kendong baro kiya mujan kerthep hala ipa jasong panyo kwa dokha Shadam mau plang nisha kibriu ki kam yabe wat lang ka jngai kaya lenti rawon kim don ji e ka kwai dok kha bun jan ni ju yo I ka kwai pen her ni kwai shana pen dem ni ka kwai ti ta le le bun ki jingkle ki sen ki ba bun jan ha u shana ata ki the nang ba dok kha ki dan